Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kehenyo Trap Youth Council mentakasngi ke arpo artrik unailar arajar arpo lai karalaj banyak kendo bat IT de kedorkas haringkat kimat au Director General of Police kejela Dr. L.R. Bishnoi IPS bandawa badai ban penklanya ke jing pahara hakitain kaput jong kejela kenang bakan don ke syongsuk syongsain hakitain kaput. Haba keren kilat patai kubor hadin ke jingwan ye kendo yau DGP u Presiden ke HYC uba Robert June Karzarin ulaong baka seng lingba kata ke shiti bakala IT kala kedo ye ke bentaban penklan ye ki bor pahara hakitain kaput kat baka mat penbet pot hapdeng ke jela Meghalaya bat ke Assam kadang yaj kenang ban penti kena bagi patba kin la ban shim ye ke rai de ke mon balaj luj bakin lej syakanu ke jela namar haki kendiat sngi ki baladam ki don ki seng bhalang na karbi anglong ki bala berngam bala da ki shnong khasi penar ki rai ban lech chapo ke jela Meghalaya kala ban mi ke kenrum kenram kumbajia ha ke jela Manipur uba Robert ulaong baka seng kala dawaru no tayu DGP baki pulit ke jela Meghalaya ki dai ban penklan ke Jakarta lasi mender bat ki dai ban ya snok tilang bat ki bosen shar snong ban te lakam ni ke jingwan rum kerthem jong ki bar jela Cusuk ke benta, ke balai, ke baka seng kala dawana u DGP kalong, ban kemi ye ke jing yo rung jong udrok hapo ke jela, bat bandon ke jing kenra ke bakin san, negapor sekapor, kenang ban yo akem ye ki bre ke badan kti ban wanra, yo udrok sapo ke jela. Naka liang jong ka seng mentah sini lawan kendu ya u Director General of Police jong ka Sorkar Jela, akabangi layo ban submit iki jingkok ke jongi. Pat akan ni ka jingkok ke jongi la ya keren halor lai tili kemat ke ban kong ke bangi la ya keren kolong hakabudi bat ka syongsuk syongsangan jong ki bru jongi hapo border area. Kumba pitip kolong ba ka ki arteli ki Sorkar Jela menta ka ngkhlia ba sam kidon hakdeng jong ka jingya penbit pot. Bat hak ni ka jingya penbit pot kidon katu ka ni ki mat la ni kita ki principal ya ki ba ki la ya shim da arteli ki Jela ban baniat syahmat hakane jing penbit pot bat kawai na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong pajba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinong ki mon ban le syakano ko Jela ki ka hot ki don ko ki principal ri kawai na kini principal ka dei ka people's will ki kumba POE ha kini ki sni kalong ba kaladon ka jing keren jong ka wei na kiseng bahalang na po karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badon hapo border area ki rai ban le chapo Meghalaya kala ban mi ka jing ya kenrum kenram kumbajiah Manipur tikani kalong ka ke ba nakliang ka seng ni namla ban pediam kalong ka statement ya ka ba ngihaban pendem ya kan statement no beli kani ka statement kalau along ka ba kiberngem ya kibreu ban syong jubor asam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya kibreu ban ne jubor asam lane ban rai ban don asam bat ya kum kani dah nakaliang jong paseng dalili rem ni nom lawan pedeng ki kum ta nakaliang paseng ni la dawana u DG jong ka Meghalaya ba udi ban sim kia ban pentikna ba kan don ka jing yada ya kibreu ki jongi ki basa bodor ere now beli klem ga jing yada bopura kini kibreu ki la ban sha berngem ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat nginom tip ke iga bakin rai hak asni ba ki rejang komiti ki rai de kumta ngila press ya u DG ba udi ban sim kia ban pentikna ba kan don ka songsuk songsangan ha bodor ere kanom dei ban don kanu ka tenhun ke ban berngem bersih ke ban bor ya kibreu ki jongi bat mi kwa ba kibreu ki jongi kin jet ka mon lai dut ti hajuk oporu nilai jemut ba knang ba kata ka songsuk sengan ha border area kanwan ya kitu ki nyoteli ki BOP de ban pentrikam no kurai ki nolor kata ya kini ki assisting BOP bat OP jadi ban penklan ya ki bat de ban penbiang ru ya ki tiar titar kali bat ki jingdon kam hakabai wan ra ya ne songsuk sengan naka liang jong u DG la ya thu yang ni ya ka jing duna jong ki bor kulit na beli ka ki bobon kini ki new recruitment mata ki padat ya training hari ulah pong ba
un sa simkia ya kaban penbiang ya kini ki por kulit nama beli makiru kim kwa chu makan mi ka kendrum kan ram hapok di border area kata ka di benkong ka bentak ka baar ka bengi kendu kolong ba pi kumba pi tip kolong ba kami khlia ka don la ka jong ka directorate of infiltration ka jing thmu jong kan ni ka directorate of infiltration kolong ban yada ya ka jing ru klub jong ki poiwer na ki bar jala ba kunju na ki bar jong dari dia beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwer bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prongkli syaka jalan dia ti nakapor sa kapor ni yo iba ki poiwer ki poi ha ki sinong ki thau da ki boss da ki trok da ki kali nakaliang jong seng ni habban suya be thong ki na ko wi por sa por dang hai kini ki siru ki ki unit ki sarkil ni jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot selakin don na padang jong kiru ki bala bala ki caka bala ki boker rupet dala lai pan tak kot ban pensya bagi ding inong india ru kindan ti kala pen susi yang ini no beli abang ila don yang tak directorate of infiltration ni kwa bakin trikam ti hakabri bagani ula petip yang ini ba oi kumba kalong mata na kaliang jong ka police department tidak don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaleng jong kami mekhlia but ki ula pen pau ba kam degi ba ka degi jing sa ba ka don ka jing dunah ki staff shortage of staff hakaliang bat kaman power ban penbit penbiang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kani ka kam but u kwa ya ban pentikna bakat bala kini ki poiwir kinam yo la than ban rung ha ka celah jungi ule thur yang ni statistik bah kini ki por kala don ka pushback kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ni bobon ki Bangladeshi national ki bala runtu ha ka celah jungi ke benta ka ba khadu du ba nilai keren pada flu jumut bodu DG kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drop support makhlia ka jing syakem ki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi daki bor jong asokar makhlia yo iba ki breu I kumba kan ami kisni hamtam ki kun samla ki lana ngop ha u drops but ka ni ki daw ke bang yimla ban len kalong ba kumba ngitip hapok makhlia hadum tam don ka khana sana drops mulai no penjal se ba ki pung chani ka to kan tian rei ki bubu ni ka drops kawan na sabar jong kiri ba sabar jong ka tela ti kumta na kalian jong seng ni la ajimut ya ka sokar makhlia hamtam du ji ni ong ba ladang ilala ban check ya kani ka supply jong drop na sabar jong ka tela ba na sabar jong bari le se kani ka jing ya kun je jing eksat jong ka jala ka jongi persya ya drop ani ta ka war on drop kan duna lani kan sukses na beli kiyo drop nai naba mono banwan ra kini di Barcelona kiwan ki kawan ki kali kawan ki ti kumtangi ong ba kadi bandon ka proper mechanism ka proper policy ya kani ban reduce ya kani ka drop supply apo jo ka jala jong ti kumta ki nila ong ru ba kadi bandon kani ka surprise checking no nakapor sa kapor kanang ba anla ban game ye kini ki breu di ba wan ra kini ki drop sa ka jala na kaliang udiji ulay thu ba ka mekhle police ha kini ki sinem tam kalala ban break ye record jong sanpho kini ki sinem akabri bat ka jingyo game ye ki drop ulay thu ru ba kilaya chakmat hakaban don ketuka preventive measure lane kata ka jing don kam let's say ban kem no lupa ye ti breu ki bala kerni hakane ga jing di drop hakane ga jing di drop nak ba don ga tu ka advisory board kan longkum ka preventive measure ya ka ba hap ban kem namar ba kelal kerni hakane ga jing di drop ti kum kita ula ya tu batu la pentip ruhani ba kum ba ka long mata ka anti narcotic cell jong ka police department ka long shimkia ba ya kam but la ongru ni bala na niyo kinu ki information ni bane trilang but police but kadon kam ka jing ter pat nak le sengru ba kam dei bo drops ni don kam bane teli
kum ke jala kawe besur no beli nginom la benda ai la kijong besur no beli kani ke diketma ka ban ta ya borok en sen tika pil jongi ke sengru pelong ba ka beli bo drugs ini benda trilang bat social welfare department ini benda trilang bat education department ban terbuku ya di samla ke jongi bat kum ju hak beli bat ke jingkem ya kini ki bawan le business ya uni umar jing sini don kam ban trilang bat di rabak senong idon kam ban trilang bat bor kulit nang bangin la ban rat pong yak ni jing sini ko balasar aka celah jongi kumbang ong ki hak bedi bat ka security hak border area nak liang ju ong ba nak liang ka police department wat lada ka duna ki staff na beli kini recruit mata kidang don under training henry wat nak taru nak liang ju ong ba lada ka situation ka arise ki haban sim ka kun priority basis di ula penting perlu yang ba kami clear menta kala de perikam ya kini ki BOP hoi ki bobon ki infrastruktur kidang duna wong hari kini ki BOP hak itu ki nyau ka kili ki jaka ala lanang ya chakmat ban perikam di wong susu bala da kadon kam unsa strengthen ya kini ka manpower hak ini ki assisting BOP dan ki assisting OP ro dikata ka di ke ba ula sure ni bat ula de ong hidu ba nak liang jong ka police department kat balai kan yelek banwan ra ya jing supat apil ru yang iba ini ban apil ya barok kinong sunong ha ki border area ba jing sup ka di banwan napo nomor nginum la ban su impose ya jing sup ru di di ong bang dan kam ban su tu ya bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da khamtam ki phasi pana ki jongi ki ba kwa ban don napo maklia kim dei ban sha ngat ha kanu kanu ko jing sha berngem dan ne ke jing sha lani hakano kono ke jing sha ong ba lada phi le chapo maklia kin face ya ko skun te kum kata da na kalian keseng yin kwa ba no ni kwa ba kishnong khasi pana ke jongi ke bomon bandan ko maklia ini ban sa ba ni ba kino ki bor jong kino ki wei ki jala ki ba persyang ban pentud ya kan na kalian keseng dalile ru minum ai la